Ka Ïongmaiñ kaba dei kawei na ka seng trei mon sngewbha jong ki samla ka thaiñ Ri Bhoi, mynta ka kynti kum ka dak ka jingburom ïa uwei u riewkhraw jong ka Ri Bhoi, uba la wanrah bun bha ki jingkylla hapoh ka Ri Bhoi District, uba la long teng ruh kum u Myntri Rangbah ka jylla bad mynta uba dei u Chief Advisor jong ka sorkar jylla u Dr. D.D. Lapang. Mynta ka sngi na ka liang ka Ïongmaiñ ki la lah ban pynïeng da u mot dur ba shirynïeng jong u Dr. D.D. Lapang hapoh ka madan jong ka Ri Bhoi College Nongpoh. Ïa une u mot dur la wan ban plie pyrda da u Dr. D.D. Lapang ha ryngkat ka jingïadon lang da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong, ka Kong Ampareen Lyngdoh Myntri ka koit ka khiah, u Bah Mayralborn Syiem MLA ka Nongpoh, u Bah Charles Marngar MLA ka Mawhati, u Bah Isnei Hing President Ïongmaiñ, bad kiwei kiwei ki riewpaw khmat jong ka Ri Bhoi District. U Dr. D.D. Lapang haba ai jingkren ha kane ka sngi u la ai khublei kyrpang ïa ka Ïongmaiñ kaba la kynmaw burom ïa u da kaba buh syndon da u mot dur jong u kum ka dak ban ai burom halor ki kam shakri paidbah kiba u la noh mynta da ki phew snem. Ha ki suk bad ki thiar ban kynshew ïa jingstad, u ngap ba ngin kjit na ki kper ba ngin wad. Eriong ki wan shoh ka mynsiem ruh ka noh, khublei ngin ïai snoh, eriong siar ba ngin ïoh. Jingsngewthuh jingkynjah la bun sien ki kyrsei, u lyoh ba ka dum ha ki khmat u wan khrei. Sha jngai na la shnong ki kyrsoi ki ummat, hangta ïa U Blei ban duwai ban phira. Tang ba phin tip khyndiat nga join ïa ka politics ha u snem 2000. Bad ki coach kiba pawnam na ka bynta jong nga ha kata ka por ki dei u Ma Ripple bad i Ma Lapat. Te pleng haba nga pass na kine ki arngut ki coach. Kaba heh ban pynlem ïa ki. Nga bud dien ïa i Ma Lapang, nga bud dien ïa i Ma Ripple. Bam kwai ha dwar U Blei. Bad kine ki rangbah, ki nongïalam kiba satar jong ka jylla ka jong ngi. Ki la ai training nga tharai ym shu tang ïa nga. Mynta i Ma Lapang i pynmih ïa kine ki arngut. Ki soh shynrang, u Bah Mayralborn bad u Bah Charles, ba kin bud dien ïa ki kam kiba dang sah. Khublei shi hajar nguh Ri Bhoi District ba phi la pynmih ïa une u rangbah jong ka jylla ka jong ngi. Na kata ka daw nga sngew ban ong, ka burom ka jingnguh nga ai sha utei u nongbuh nongthaw, Blei nongbuh nongthaw jong ngi, uba la sei ïa i Ma Lapang na kato ka ïing kaba ngi la ïohsngew lut bha. Bad ruh ki kam ba kiba i la trei, ai ba kin ïai tur ha kine ki por, ki snem, ki sngi, ki aïom bad ka pateng ka ban wan. Khnang ba ngin nang lah shuh shuh ban pynïoh ïa ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Khublei shi hajar nguh ïa ki seng bhalang baroh kiba ïatrei ryngkat ryngkat bad kane ka association. Jong ka seng Young Minds. Ki wan ki Young Minds, ba lai ngut ki wan. Ki ong ngi, ngi don ka kynhun kaba ngi khot Young Minds Society. Te ngi wan ban pan ka bor na phi ba phin ai hukum ïa ngi ba ngi lah ban tei ïa u mot ba ngin buh ha ka jaka kaba ngi sngew ba kan long kaba beit. Nga kylli kaei kata ka Young Minds. Ngi ong ba ngi dei kumta kumta na thaiñ Mawlynnong ka dei ka headquarter jong ngi. Ong mynno phi la seng ïa kane? Ong ka la don naduh 17 ne shuwa kata ter ter. ba ngi la don la kham snem. Te nga ong ka jingwan jong ki ka long ban ai bor ba kin shna ïa une u mot ba kumne. Te nga ong ba ngam da dei ma nga ban ai bor lane ban leh ïa kata ka kam. Hynrei ïa kaba phi sngewdei ma phi ban ïaleh, phi don marwei da ngut lai ngut kata ngam tip. Te ba kan ong ba long ne ym long ban leh ei ei ban buh ei ei kata nga ngam don jing object ei ei kata. Bad ba ïa u por ngam ïathuh ei ïa kano kano kaba phi la don kumta namar ki la don kiwei ruh kiba kren shaphang kajuh ka subject tang ba ki la ong ba men pyrkhat ïa kata ka rukom. Te da nangta pat de ki wan hadien ki ong ki la don bun kine ki leading NGO, kumno kine seng balang kiba kham khmat na ka dong Ri Bhoi ki sngew kwah ban leh kumta. Te ma phi la don kumta te phi lah ban pynrung lang ïa kata ka kynhun. Sa ïaleh da kata ba kan ym mih ar lai saw tylli ki tum ki jait ki kren kumta. Ha jingsngew jong nga te nga sngew ba ngam dei ban leh ma nga, ngam dei ban ong nga la thong te ka pisa lane ba ngan leh da kino kino ki jingïatan briew ban pynïoh ïa kata ka tur kum kata. Te hynrei ki la ong em. Ngi phi tang ba phin ong hooid ïa shaphrang, ngi la tip ma ngi ban kynduh ïa ki para seng bhalang jong ngi, ngi la kynduh ma ngi ban kumno ban wad ïa ka lut ka sep jong ngi, ba ngin pynlong ïa phi, ba phin long u nongleit rong pisa ban pynlong ïa kata ka kam jong ngi. Ong kata ka long kaba sngewtynnat shibun eh, to leh ma phi tang ba nga ngan ym mihkhmat, bad namar ba nga la shakri kata, ngam shym shakri ha kaba rieh, hynrei nga leh ha kaba paw bad ha kaba tip bad kaba shai kdar, ba nga la leh ïa kane ha kata ka mon sngewbha jong nga bad ka jingsngew jong nga ba U Blei u la buh ïa nga ha kane ka pyrthei ban leh ei ei.